Priang subhavi baroh syagani galat jing syakri na kaksian ka jong balai ngaran ka khubor kaba ngai karte ye ka khubor jingïathuhlypa nau Joshua ka kitab Sekharaïah kalon ka balai kid khot prakhandai bat sipo tu sngap tigo Joshua rang ba lingdo mami bat nakilok kiba syong khmat jome naba kilong ki briew ki balong kadak naba khmi ngan penmi no yau syakri jonga utna naba khmi umau ubangalabu khmat u Joshua hawai umau kidan nyau tuli ki khmat khmi ngan shnia yaga jingshnia jongu U Trai ki pa ba ngan pengen ria no yaga pop jonga de kari hagawe gasmi hagade gasmi ka ba U Trai sa pengen ria no yaga pop hagade gasmi U Trai ki pa briew baroh un khot yellow paramarjan hapoh u diengwaiñ bat hapoh u diengdumbur. Hallelujah. Ka kitab jong Sekharaïah nang Jingïathuhlypa ka yithu ega jingja Hadien biki kun Israel ki lawan paino naga jilong merah nyu pos nam seri Babylon bagi la sdang ban syakri beng yu belai kila te keduan bagi la pen kre ban te ke temple bat habai la sdang ban te ni ke temple kila dan ke jing persyang ban pen pe sapuli kitab jong Israel nang basau bahading kita daki but senti jikidong syuan lapan tip sikibor sarkar lapan sange ano aga jingte jong keniga temple lapan sange ano aga jingte yaga niga temple hadin katu kana snem juga jing sange ublay ular penyeng yagi syakri jong ublay kani Jingïathuhlypa Sekharaïah baru Sekharaïah ulami perteh ke porbo udang samla ke karta ularung syega Jingïathuhlypa uni Sekharaïah udi briew ubawan ke por kaya ke jong belai ke por kaya ke jong belai ulami perteh udi briew ubatip ke history udi briew berani ke khubor na U Trai uyo pratali ke Jingïathuhlypa bat latho igni ke Jingïathuhlypa jong u Sekharaïah pratali nolor kini ke Jingïathuhlypa uyo ru ye ke Jingïathuhlypa ke jingja ke bersaja hage jrei bar ka phang padeng ke balong kanong ba Jerusalem na pring kini ke Jingïathuhlypa jong uni briew jong bleu Sekharaïah hakalonong ke balai kanong ke Jingïathuhlypa yo Joshua urang ba lengdo hakani ke Jingïathuhlypa kadon ke jingsha mudui jong Joshua udah nak long yang lengdo basali ban pulih ke kitab Israel long balai udah ne ke benta ban te ke duan ban sdang ban syakri hakato ke po balapan kre ban shnai ke temple bat ulasha mudui hau syaitan ula mudui persya yu khmat jong balai ba udah nu angel jong Trai khmat jong balai dan pring jongpi aga jat nanti ban syakri o balai kamu Joshua bisa mudui udah syaitan unong mudui syaitan kamut unong yang persya unong penpep unong khanglat unong penthut jaga kam ga jong balai uju mudui ki briew uju pendan kam de ki briew ban mudui yaki briew ki ba syakri o balai ki ba ya aga nanti ga jong Trai dan pring jobi pidan ga jing syak mudui ko syak mudui Joshua ka Bible kong kila job no maki yo syaitan nong mudui namar kasnam ga jong Trai Jisu Khrist bat namar ga ktien ga jingphala bat namar sakwe ga bakim i yala ga jong ga jingim wala ga dei ki banyap la ga dei bingen job u syaitan nong mudui yang ha ga nong rim jo ga snam ga jong Trai Jisu Khrist kabar plai ke jingphala jo ga jinget ke balong katkum ga ktien ga jong balai ga balai wat it shu yala ga jong ga jingim kamala dia ga banyap no wat laga di banyap namar jong Trai Jisu Khrist. Hallelujah. Barapring jong ga jingsha mudui kadan ga dia sait don ubaya sait nakam do Joshua kadan ga dia sait nam do jong Joshua
Rang ba leng do bala phaban weng no ega jangkup ba bitingit ka bo sata no mudui. Ka jingtingit jong ka jangkup jingpong Joshua. La phaban weng no. Kadang ka jing yasat nagamau Joshua. Udah nong yasat na khamat jong balai bo tahu U Trai Jisu. Dan we kusiang hapreng jong balai baru briew. Dan we kusiang khamat hapreng jong balai bagi briew. Bo tahu U Trai Jisu Khrist. Udi biasa na khamat jong balai namda janga ba jongpi. Hallelujah. One show balai leng bo Trai Jisu Khrist. Karena ka jingpynkhuid ka jing sait ka bar ka snam ka U Trai. Shamudui one show balai leng bo Trai Jisu. Nget ega gospel ka snam U Jisu kan sait ki pop baroh. Pilong u ka jing tha ka bathumai ki barim kindu kin nam no. But sakawei ka don ka jingpynkhuid U Joshua la weng no ka jang ko ba bitinget. La pynkhuid no U Joshua. Wala pong de ka jang pong ling do da ka pain singat ling do. Baru bleu ko ban pynkhuid pong yang awar fi de ka jang ko ka bathumai. De ka jang ko ka bakor do de ka jang ko ju ka hok. Mangela ban yang khmat jo blai ban shakri ya U Trai. Hallelujah. Trai a blai jama men trai di musima khot jama. Iki briew jama ka singap e ka khubor ktien jama. Kta ka bor jama ka Trai. A blai dan na breng ji ki sha mudui. A blai jama Henry medan ban yasat a khmat jo pa ba breng ko Trai Jisu. Medio nong yasat. Uyane suwang ko kon hep nga tho ba phinam la pop lar phi. Unonu le pop udan urusat a khmat jo blai. Ubalong ka kuna and ki pop jingi Trai medio nong yasat. Me yasat a khmat blai. Me laban pen im jana ki bona khmat jo blai ling ba jame Trai Jisu. Ngadwai ki banget baroh. Ki ba ki bampat kalamot ki wan shame ablai ling ba U Trai Jisu Khrist. Kada ka ji sait ka snam. Baga ka jingpynkhuid na ka karta jo U Trai Jisu Khrist. Hallelujah. Amen. But shishu prabenget uni U Joshua. Hari kita blai u ai katu ka ni ke jingpynkhuid ka badan kam. Kumni U Trai la men ya e galenti jonga. Balai men up kmi ke sumar jonga. Ando kum ta miru men yo bishar. Ya ga ying jonga. Joshua la men ko ngu yang men le kamon jonga. Men yo bishar men yo pe yo jonga ka ying ka jonga. Hagare ka por ka temple 4 simla lep shna. Hade breu la akren lupa la Joshua ko ngu. Uni aban in charge ka ying jo Trai. Kada ka ministry kada ka shikari kada ka kam kada ka assignment haka ying ka jo Trai la Joshua unya hagalenti jo Trai. But men yo up e ka plau jonga. Mangan ay mi ka jaga ban rung ha preng kini ki yang hajan. Men yo access ban rung shaka presence ka jong blai Joshua. Lala men ya ekal di ka mon ka jonga prabenget. La pin ya ban le e ka mon jo Trai pin ko U Trai pin le e ka mon jo Trai. Pin yo shakri, pin yo kam ha ka yeng ka jo Trai. Pin yo access ban rung shaka presence ka jing don jo Trai. Priang ye ka jing Trai musima khot. Ha ka deng Jisu Khrist. Hallelujah. Pi ke baliyo ka jima ka jing sait ka snam U Trai Jisu Khrist. Ka jing pynkhuid. Ka jing shakri ka ba up ha ka yeng ka jo Trai. Ka jing shakri ka ba up ha ka hima jo blai. Ka jing shakri ka ba up ha ka janti ka jong pi. Le bar ko ngu e ka man jo Trai. Sa ka we ka ba khadu ka phang ka ba ko ban ra an ne. U blai wang Joshua mame ba kini ki ba na ka yeng ling do ki lok ki ba yang khmat jame ki long ka dak. Ki long ka khubor ki long ka message. Na ba khami ngan penmi no yo shakri jinga utanat ka bakari no Messiah urmi Messiah utanat bar khami uma bal abu khman Joshua ban shnia ban penandur no ma ong ka tinu tra bangan pinkin riano ka pop jong ka ri ka ba sngi kani ka jing pinkin riano ka pop ka jing weng no ka jing tingit ne Joshua ka ka prophetic message ka khubor jaga jing'athuhlypa. Bagan sepoi ka pon sa pengen ria na ka pop juga jaidbynriew jime Joshua. Tanga ka shisngi on sa pengen ria ka pop na ka jabar Israel tanga ka shisngi. Ki judo man tagim pat shimlanget hu Messiah. Ki up yu Messiah bakin sa sha syukur urong Messiah. Henry ka sepoi ka por hapring ka jing sha syukur. Ka thma ba Armageddon U Trai Jisu sawan hiar. Hapring ka jing sha la ben ka jaidbynriew. On wan hiar U Trai Jisu. Kin sayam leniar kin yu Messiah. Yaitu ka Bible kitab Sekharaïah khat alanon ko sipo. Baragada ka sngi. Ya ka pop jaga jaidbynriew Israel ka shisngi ba kilen yar sho Messiah. Kenyam kin pon ma on sat ka pop join ka jaidbynriew Israel bara kawei. Ha ka shisngi an pynkhuid ka pop bara. Ya ka sngi. U Trai briew bara. Un khot yellow para hapoh. Diengwaiñ ba hapoh diengdumbur. Diengwaiñ diengdumbur ka kren ka peace and security. Peace and
prosperity. Ka jingsuk ba ka jingmanbha. Ka jingsuk ba ka jingroing. Ka jingsuk ba ka jingsyngai. Kum kani ka ladan ka por jong. Ka jingsynshar Salaman ka ayom kser ayom rupa. Sa puli kita berkong sim lenong basaw ka khot ka barusan. Ki Juda ber ki Israel ki la syong ha ka basuk way po way. Hapoh lau jong diengwaiñ ba hapoh la u jong diengdumbur. Nadu dan hadu Beersheba. Baroh ki sngi jong Salaman. Ki im ha ka jingsuk ka jingkemen. Ha ka jingroi ka jingmanbha. Hallelujah. Ka jingpynkhuid ka pop. Ka jingweng ka jingtkit na Joshua ka prophet message ka jingpynkhuid ka pop ka jebro Israel. Ha ka jingwan ju Messiah. Bahaga ka por kin im hapoh diengwaiñ diengdumbur. Hapoh ka jingsuk hapoh ka jingerkhu. Hapoh ka jingroi. Ka golden period. Ka messianic reign. Ka messianic kingdom. Sa puliru ka kitab jong Mika lenong basaw. Ki khot ningkong terter hadu basaw. Henry kin yasyong uway baroh hapoh lau diengwaiñ bar hapoh lau diengdumbur. Ti anam dan bar bersiap tiye ki na baga sintur U Trai ki pan kala krenya kata. Hallelujah. Ublay ko bangin im hapoh lau diengwaiñ diengdumbur. Hapoh ka jingpynkhuid U Trai. Hapoh ka jingsuk ka jingkemen ka jingsharai ka jong oblay. Wat men tukum nila ngin kalabamut ngin ngi ka gospel. Ngin im hapoh lau diengwaiñ diengdumbur. Hapoh ka jingsuk ka jingroi ka jingmanbha ka jingpynkhuid U Trai. Ublay kirkhubi baroh ka basngap ka prophetic message ka bangi yok lengmau Joshua. Ka ban sajaga jebro Israel ba bangi ngi U Trai Jisu. Na utranat jong u Joshua un mi utranat. Na metba jong Joshua un mi utranat un mi utranat ka bakreni Messiah ki bangi U Jisu. Kana ka jingsuk ka jingpynkhuid ka jingmanbha. Haka kerteng U Trai Jisu nga bless bi baroh kirkhuid U Trai. Nang ka borom jo oblay. Amen.